Ko himen ko para bayid hautray Jisu Christ. Mindagasngi kabalang kakinmao burom yawu John D. Brito Bakuin. Ubalayap mater hagari India nagabindaka gospel. Laka yawu hausnem katkindrispa sopo hinyu ha Lisbon, Portugal. Bard ulakwa banyalap yaka kubor baba hadu kata. Bard ula join yaka seng Jesuit. Bard haka jinglong samla ula wanpoi shagari India. Kaba udang tang katsan hadhinriu kasnem karita. Ula poi hau hari India kat hindrispa henye polai ha Goa. Nangda ulastang bantur keleng hari India kamda me ha South ha ke Madras ha kiwe ki Jaka kabate minda Tamil Nadu Madura. Bad ulayalap shirhem yaka kubar babha. Bad kadba udang yalap yaka kubar babha. Ulalong uba perking haga jingim mensiam jongu. Ulapong tangka jain batador. Shim lapong yaka jain kabarandor. Bad ula bud yaka nuksa jingim jongu Jisu. Bad shim labam kano ke jaido. Ula im tang da kejur. Bad shim lakta yaka wine. Nedi kano ke jingdi bakor. Bad ulala ban kering bungut lemba ke jingim jengu. Bad ke jing shirham jingngeit jengu. Wat lada ba udang samla. Bad ula yai keleng. Hapadengi shem. Hapadengi kamdame hapadengi jai kiba kamkerdan haken niyam Hindu Kshatriyas. Bad ula yalap ke kubor babha. But bungut kilap bud iyaka jingikai jengu bad kilap pediang yaka jingngeit haka niam Kristan kilap pediang yaw Jisu haka jingim jongi kumnom penim jongi. Ulalay pai biang shipor arpor henre ka jingkwa jongu banyalap yaka kubor kanang roy hapo jongu. Usim jong katagatain ula hukum ban beno yawu nakatain jogu. Bad shim lala ting yakata. Bad ula don ga jingngeit palat yaw Jisu. Bad ula lay shiporar Porsche Europe nangda ula wan pai biang. Bad ula yalap yaka kubar baba. Bad ula laban pinkala kabamut yaw ukun shem. Bad ula don bon gilok. Ula shong namar hakata ka por kilong ban shong bon ngut kilok. Badula yala bad ula pensau tu yawu ba lada updiang yaga jingngeit how Jisu uday bandon tang kaway ka lok kaway ka tengah. Badula kloy ban yino yaki pat da ka bajit tang kaway ka kente ka ba ula id. Henry hapadeng kita ki kente ba ula ino uta us ukun siem ula ino kaladon kaway ka kente kalang kun jeng siem kala bisni kala betar persya yawu de namar jongo ulok jonga ula ino yaka ula tarapintarai suniu yawu ukun usem upa jonga bad kila kalalaban pinki iya kita ki brahmin hakita ki tain bad kila perta deben penyap yawu house name katin rispa kindai polai kila krai kli yawu. Ula imtang saupo Henrius nem karita. Badulayap mater. Bad lembal jongu wat mintaru kadon ke jingngeit don ki Kristan ha Tamil Nadu. Ko himmen ko para lada omdon mano bakkaloy banyalap yaka kubor baba nginumla bandon Kristan ha kaneka rijongi. Mintang idon bon ki jinge hakamajongi. Ngidon ki jing shale bain. Don bon ki buru ki ba aptap.
ban pindu ya ke jingim jangi namar ke jingngeit namar bang jingngeit hau Chris chumudur Lada u John de Brito treben mi na Lisbon na Portugal ban man chari India hadu mindaru leseng impat don Kristan ha Tamil Nadu hagaju kedur minda manga ban mapi baro ni idia u Jisu ban ni penbana ya ke jingngeit hau Jisu Chris namar don ki beri baslor ban mi na ki ying jongki na ka jing schnein jongki inga sem na ka security baro kawe ban leisha ki jaka nongwe ban nang ban krene ka tin nongwe nang da ban yelap ya ka kubor baba kramba kindo biusno ya ka jingi jongu Chris mga pan mapi baro ngilapediang ya ka jingngeit hagane ka dor don ki balawan ban yelap ya ka kubor baba shangi lenggom da kipat menjonga kinjin dala sakut hakan niam Hindu haka juga dur mapi baroru lada omdon mano bawan banyalap pi ke kubur bapa syakipat menjobi nginjin dala sakut hakan niam kaba menjua lese nginjin dala mane ia ki belaitau haki longgiwa ngimbat yusno ngimju yusno shu yau Jisu Henry ki don ki rislur hapadeng changi bawansha ki jaka ki buryu kim pedang satya ningkong ningshap Henry kila tur syakamal bad ke kubur baba kala priang kane kalongka history jangga jingroy jangga niam Kristan satala ka perte kila don ki rislur hapadeng changi yusno na ka shiti jongo shiti baningong jongo Paulus bakush Corinth Paulus bakud ong Lada nagabenda ki Jew ngalakelalong Jew nagabenda ki Greek ngalakelalong Greek nagabenda ki nongpop ula tursya ki nongpop on Henry shimlalepo nagabenda ki nongbuay ula le shong bat ki nongbuay Henry shimladikian te haba ula stang ban tursya ki beryu Bamba Dios no siya pangu Jisu Christ kabor jangga jingngeit kalaroy keleng. Mintangi kain kordor yaw Paulus apostol ulong missionary bakraw na marka rukam ba ulatu siya kinongwe ulatu siya kiktin banongwe badu lanang ban karene kiktin nongwe badu ula ilap ya kakubor. Tinagadaw ko himen ko para nginum laban Shong haka security jong ying jongi ngalong Kristan ngas ngokun jerut namar ngalong Kristan kikon jonga kilong Kristan ngi ngas ngo biang kata ka jings ngo biang jongi kaset ka pinset la dia kiwai pinkot la dia kiwai banitu yau Jisu buon ki Kristan hagane ga juk ka minda ki kerlalong ki ba pihuin ya lade ki perkatang ya lade na manga baki nga semchonga kalabia Henry Jisu pat ula ongkum no lemda upnyang jongu keu hap hakendo baduyap laban seiso shibon Jisu ula ukot yangi banlen ialade Jisu kot yangi ban bud pertubu dia ka jingim jongu pertubu dia ka nuksa jingim jongu Kanjia ayu ko himen ko para lada Jisu ong ngam treben ya halor ka dimbana katba uppa ula ong kane kade ka saindur jonga halor jome ko kon bapide ban shayab halor ka dimbana lada Jisu treben shayab halor ka dimbana dada Jisu kongu ya uppa nginum don jingngeit haka jingim Kristan nginum don Jisu bala job na kipayam Tinagadagadao Jisu ong ngi ive ngilong kitaki uta upnyang keu badeben hab hakindo kataka mud ngi deban don kataka jingshir hem jingngeit hapo jongi bantur syaki beri bambat itu hadomenda ya Jisu what happened jongi ki himmen ki para jongi ki dang sakut hage jingdom namar ki ong nisno biang kumnehi namar ngim don kamshu ya Jisu don bun ki kon hage nega jukka bamenda ki em kalang Jisu hage jingim jongi don bun ki kon jongi ki mambat pediang ya Jisu
Dena marba ngimpat penida ka jingim jongi. Jisu ulang ubakardor. Ngimpat penida ka jingim jongi. Shisin bau Jisu don ha ka jingim jongi. Ka jingim jongi kan kala. Ngim shimla peni kano ka dak ka shinjang ka jingkala ha ka jingim jongi. Wat hadin Kristan bun snem. Ngim shim peni yaki dak ki shinjang ka jingkala ha ka jingim jongi. Ngim shimla hikai yaki wei dak ka jingim jongi. Peit yanga ngalong Kristan ngalakala shibun peit hanga ngalapinmi ya uso babahatam na ki inga sem jongi. Habaki bru ki bampat itu ya Jisu. Habaki peit yangi ki Kristan kiyo i ayu nangi ke jimpu hoin jing bishni jing taraisniyo jing dom jing bitar jing tim baki jing sunio harukom. Kim ju yo nuksa baba ye nangi ki Kristan namar ba ngim ju im ya ke jingim kumba Jisu ulahi kayangi. Ba ke jingim jongi da ka jingim jongi ngim ju yalap ya Jisu. Da ka jingim jongi ni yalap penban ya uksuid. Bun ki Kristan ki yalap uksuid penban lemba ke jingim jongi. Buon ki Kristan ki alap ye ke jing seniu lemba ke jingim jongi. Buon ki Kristan ki alap ya ka pop lemba ke jingim jongi. Kim ju yalap ya Jisu Christ. Nagataga daw kabalang kam ju roy. Nagataga daw ngimdon jingishu na Jisu haka jingim jongi. Nagataga daw ngimdon jingroy ya ka jingim Kristan. Habangi ni peit ya ka census jong ka Meghalaya ngiyoi hindriu percentage Kristan kalakyar no menda naka hinyu po hindriu nila poisha hinyu po na marbale. Ngis no biang yalate. Ngis no biang palat te ngim ju kinmao ngim ju shirhem ngim ju don ke jingi shirhem ya ka balang ngim ju don jingi shirhem ya ka jingngeit ngim ju don jingi shirhem ya Jisu. John D Brito ha ka jinglong samla lada uperkat kumba perkat mangi kanum roy ya ka niem Kristan ha Tamil Nadu. Lada manga panmapi ngi perkat tang na kabenda yalade. Lada manga panmapi upiniang ukeu usyang marwe haying. Lada ngim tre ban kelon hap hakendo ban iap hakakendo ban mi biang yak pin mi biang ya usotumai nginum la ban risumar ya ka jingngeit haka jilla jongi. Kajilla jongi kan iap troin kan iap kalam ki kun badon jingngeit Jisu lakali hato donne hato kalaban donne yaki Kristan yaki bangngeit habanga wan pai biang haba Jisu wan pai biang sa shasin ha Meghalaya hato Jisu unlap ne yaka jingngeit ladangi kumne kalam hikaya ki kun kalam yalap yaka kubo kalam peninuk sa babhalem baga jingim jongi sapoy kapor bam don jingeshu haka jilla jongi lese kive kin shimlad ban pindu yaka jingngeit ko himmen ko para Jisu ukot uveringi lemba kaneka ktin ban len yalade yaka jingkwa ban pens ngaba len buon gi jingkwa kabakang lad yangi ban yalap yaka kubor lemkom da lemba ka jingim jongi nginom yalap ya Jisu henre ngin yalap ya uksui ngin yalap usoitan bat ki briu kiyo i tangi kam soitan ha ka jingim jongi kinum yo i kano ka dak jongu Jisu Christ ha ka jingim jongi ko Kristan bayid baro kintit bendriu banlong shisha kasaki bajanayu Christ kumgi mater kibala janaya ka jingim bakila yalap ya ka kubor baba lemba ka jingim jongi bakilongi saki nagabenda u Christ. Jisu be id
kerku bat pen klai ni ngi bangin long ki sakhi bajanai naga benda ka kubor baba bangin ya lap linter ya me lemba ka jingim chungi enya ro ya utrai Jisu Christ